Ngi aingo yo blay ubalaker la da la rila sumaringi leng ba kamiet hi baro kawai bat bangila ban yo pat ye ka step ka ba pernai ka step ka jing dorengkat ka jong blay bat kumba ngila kie na ka jing tia ban aingo yo blay bat banduai bu nyalam yingi hakani ka sngi baro kawai de leng ba jong ka ni ka por bat ka klip mat nyen yo ban sha skor ye ka ktien ka jong blay ya ka bangala pensyong nong rim na ka shiti ka jong apostol Paul sha ki Ephesus ka lenong ka basan ka dikot ka baningkong ter hadu ka ba khat ar ka lenong ka basan ka dikot ka baningkong ter hadu ka ba khat ar bat ka benta pedeng ka bangin ya puson lang lengkot lingba jogani ka step kalong to yai haka jing shai ukris to yai haka jing shai ukris de shwa bangin ya sha skor ka ktin jong blay tungin ya penda makhmat ublay haka jing duai tung ya duai trai sa shisien pat ngi aingo ya me lengba jogani ka step ba meri pen im ya ka dok nuot ka man siem bat ka jing im ka jonga ba de ka jing im ka jong i wei pi wei ko kan ran bangila pat au blay ban khien ala ka jong ki jing tia ka jongi bat ngila ablay ya ka ban aingu ya me bat trailing ba juga ni ka step ru ko kan rat ngidon ya ka ni ka benta ka ba kraw bat ka ba kodor bat kata kalong bangin manilang ya me try da ka jing sha skor ka jongi ka ktien ka jong me sasisen pat au blay to isnei ban pen kentang yelau jong usyakri u jong me bat ya baro ki ba ngau ki ba ngap bat ki ba sha skor ya ka ktien ka jong me pen kentang yang itrai bat tap ingi ka snam ka ba khuit ka ba kodor tam ka jong me ba ya ka ktien ka jong me aingin ngau bor jong ka hangi kren atrai ngin sha skor melong ublay hi haka kerteng ka jong uji sukres nge pan ka jinget ka baskem amen to ya haka jing shai ukris ya ka balapen syong nong rim na ka shiti ka jong apostol Paul sakinong Ephesus ka lenong ka basan ka dikot ka baningkong kumto ter hadu ka bakhat ar para bangai ki ba iet ki jonga kani ka benta ka ba u apostol Paul ula tho siki para bangai ki ba iet ki badan ha Ephesus kalong kata ka benta ka balong ka jingken tu ka jingken pam bat ka balong ru ka kamram jong uwei bat ka wei ka kristan baki day ban le bat baki day ban but ya ki jing hikai ki ba kraw ki badon hapo jong kani ka lenong para bangai ki ba iet ki jonga namar kata ladang ia pek namar kata nadu ka dikot ka baningkong jong kani ka lenong haba ong tu yai haka jing shai ka jong u Chris lani ka jong utrai Jesus Christ kani ka dikot ka baningkong ka khot yangi bangin yai haka jing iet ngin yai haka jing iet ka ong tu long pi namar kata ki nong buat yo blay kum ki khun ba iet bat tu pin yai haka jing iet kumba u Chris ula iet ya pi bat ula ai ti no ela dia na ka benta jongi kum ka jing ai ngo bat ka jing kenya hau blay ya ka ban long ka jing iu ka ba iu bi ya haka jing iet kumba u Chris ula iet yanga bat yangi para bangai ki ba iet ki jonga namar kata kani ka long ka benta ka ba kraw kani ka long ka benta ka ba kongsan haka jing im ka jonga haka jing im jongi kum ki bangai hau bangin ya haka jing iet ka jong Chris kamau blay ula iet shua yanga bat yangi ki nong pop ki bajat bat ki barem bat ula pen pau ye kata ka jing iet ka jong u da ka ba ula pha elo jong kun bala kamarwe bat para bangai ki ba iet ki jonga ka ba ngau si pat kalong habangi im hakini ki sngi ki ba dap de ki jing ki ba dap de ki jing ele ki ba dap de ki ki ba sneu ki ba thala bat ki jing ngau ba ka perthai ba bonjat Nyo i kat kum malatho aga ktien ka jong blay shisha kita kiya ki bakhat du ka pop kan man bun ka jing iet kan man kriat para bangai ki ba iet ki jonga namar kata kani kan long ka bas ngosi hadu kata
Lada ka jing ie jong ki para banget kaman kriat haki dok nuot ke mensim ke jongi lada ka jing ie chi kurim lada ka jing ie chi ying chi sam ki kmi ki kpa bar ki khon ki khon ki kti bar ki kmi ki kpa ka jing ie chi bahayeng bahasam ka jing ie haka imlang ka salang ka jing ie para banget haka balang kaman kriat para banget ki be ie ki jonga kalong ka basngausi hado kata-kata lada kan long baca kumta Reka ni ka ktian ka jong ublay ka khot ingi. Bakum ki khon jong ka jing shai. Ki bayat ha ka jing shai jong ukris. Ngin yat ru ha ka jing i. Ka khot yangi bangin nom yat ha ka jing klim. Ka khot yangi bangin nom yat ha ka jing le jaklia baro. Ka khot yangi bangin nom yat ha ka jing ikwa lalot. Henrengin yat ha ka jing i. Ktian jong ublay ka ong ni ka shiti. Wat ai wat ban yalap ya kini ki jing le hapdeng jong pi. Umut ki jing klem, ki jing le jaklia baro, ki jing ikwa lalot. Ki balong ka jing ijli hakmat jong ublay. Uang wat ai, wat ban yalap ye kini, ki jing le hapadeng jong pi. Kawa ijli ka jing keren biet, bat ka jing keren biria. Ong ka ketian jong ublay, ki long, ki bombet. Bat ha ka dekat ka basan jong ni kalenong ka basan. Ong namar pitip scam ya kani pa uway uba klim bat uba le jaklia bat uba ikwa lalot uba long uba mani blay tau don ka benta haka hima ukris bat ublay ki baro lani manuru bale yakini ki baro kat kumbala tho akani ka ktien ka jong blay Kinom don benta haka hima ka jong ukris. Ka hima ka jong blay. Para banget ki ba iet ki jonga. Kani ka ktien ka jong blay na markata ka khot yanga. Ka khot yangi. Haka lenong haka dikhot ka ba pra. Jong kani ka ju hi ka lenong. Ong kani ka ktien ka jong blay. Namar pila long meno ka jingdum. Henrei menta pilong ka jingshai ha utrai. To yai te kum ki khon ka jingshai. Para banget ki ba iet ki jonga. Bat ki para mensim ki ba khodor. Kani ka ktien ka jong ublay ka penken mau yanga ka penken mau yangi iway pi iway ba menshwa ngilalong haka jingdom ka umut haka jing syate haka jing syakum jong ki bor ka pop ki bor setan ki bor baman ngiem haka jingdom ngi keren ben yo ublay bat ngi lendet no ublay Henrei mentangim long syu haka jingdom para banget ki beit ki jonga ngilalong kita ki khon jong ka jingshai ki khon ki jong utrai bat unong pen beit jong i u Jesus Christ namar kata uong to ya te kum ki khon ka jingshai ya te kum ki khon ka jingshai Maka ketien jong blay ka ong kum tala da u ru don hau Chris u long u jing tau u batumai ki ki barim ki la du no hakmi ki baro ki la jalong ki batumai para bangai ki beit ki jonga ka ne ka long ka step ka ba manga bat mangi ngin yit ya la ka jong ka jing im kum ki bangai hau try bat unong penim be jong u Jesus Christ ngiyat ne em ha ka jing shai ka jong try ngiyat ne em kum ki khon ka jing shai jong unong pen imbat ba ye jong i o Jesus Christ para banget ki ba ye ke jonga ka bas ngausi ka long yanga bat yangi yo ba manga bat mangingi yai ha ka jing dom ngi kam bangi long ki khon jong jing shai henrei ka jing long jing im jong i pat kadum Yo ba manga bat mangi. Ngidang keren kumba keren ka pertai. Ngidang le kumba le ka pertai. Ngipen sngosi ya ublay. Lang baki kam ki jam. Ki bangi le. Lang bakat katliet utliet u bangi keren. Bat para bangit ki beit ki jonga. Ngi kampat ya lede bangi long ki khun ka jing shai ngi syukur ya ublay ladang ilong kumta. Re ublay ukhot yanga ukhot yangi lang ba jo kan step. Rai menta pilong ka jing shai hau trai tu ya ti kum ki khon ka jing shai. Kad khot ka bakandai ki thu yangi. Syapang ki so jong ka jing shai. Nani uso jong ka jing shai.
Namar uso jang ka jing shai ulong. Haka jing le bha bat ka hok bat ka jing shisha baro. Uta ulong uso jang ka jing shai para bangai ki ba ye ki jonga. Ka jing le bha ka hok bat ka jing shisha. Para bangai ki ba ye ki jonga. Kum ki khun ki ba ye ki jong play. To ai bangin don ye ki so. Haka jing long jing im jongi. Ka jing le bha ka hok bat ka jing shisha. Tungin keren ye ka jing shisha. Ngin le ye ka jing shisha. Compare wat lang isa marweru. Andai habang ikren ngi le ye ka jing shisha. Ken mau ublay. Usngobha. Nakabentajong nakabentajong. Mengikam ya lade, mengilong ikun juga jing syai. Tungin yat ha jing syai jong kris. Bat ngan penkut ya kene ke khubor. Naga ketien ka jong blay. Jisu ong haga gospel kat kum Yohanes kala nang ka pra kat khot ka khat ar. Wong ngalong u jing syai jong ka perthei. Uta ubawan buat yang un om yat ha ka badum. Henrei un yo ya ka jing syai ka jing im. Jisu wong ngalong ujing syai jong ka perthei. Uta ubawan but yang unom yai ha ka badum. Henrei unyo ya ka jing syai ka jing im. Para bangit ki biit ki jong Bangila kamela dia bangilong ki kristan. Ngim yai syu ha ka ta ka jing dum. Ngim le syu ya ka ta ka jing dum ka ba ka perthei ka le. Nginom keren syu ru. Ya kita ki ba ka perthei ka keren. Hendai to ngin persyang ban IT ala dia. Ban keren ye ki basisha. Kat kum ka ketien jong blay. Ban le ki basisha. Kat kum ka jing hikai. Na ka ketien ka jong blay. To blay un kur khu yang i namar kata. Lengba jong ka ni ka step ka umenta. Nai bor un yalam yang i lengba jong ni ka sngi. Bangin la shisha. Ban yai ha ka jing syai. Jong try bat unong pun imbe ye jongi. Uji Yesus Kristus. Nak bentar ka prom jong blay. Amen. Tungin ye duai. Try Yesus ba ye bat ba isnei lengba jong ni ka por sa hisien pat ngi ai ngo ye me. Ba me ai hangi ye ka ni ka tien ka ba khuit ka ba im ka ba sya ka jong me. Ban ya ha ka jing shai ka jong me. Utrai jongi. Bat try Yesus ba ye habangi kambang ilong ki khun jo ka jing shai. Mehikai ru yang itrai bangin yai ha ka jing iet au blay. Bangin kendiak no atrai ki jing le ki badum ki baman ki ba ijli. Jong ka di ka perthei. Andai trai Jisu be iet. Bangin la ko kan rat. Ban long kita ki saki ki nuksa kamlu ka syarak bat ka jing syai syaki wei pat ko kan rat. Habang ilayat lambat me ko kan rat. Nginom yat syuk ha kabadum, nginom im syuk ha kabadum, lanu ru. Namar mi men pensyai ya ka jing im jonga, men pensyai ya ka jing im jongi. Trai yalam yang hilang bakan ika sengihi barok kawe. Bat pensyai bor yang ngi IT ha me. Bah nginang pla ya me. Leng baga jing long jing im jongi. Kum ki kun jong ka jing syai. Sngawi ka jing duai ka jongi kadang distress ngi pan da ka jing it ka bas kem. Amen.